Ngai kuble ye pi ha ga kerteng ga thiang tam ga jong try Jesus Christ u nong penem jongi. Ye ga jingpuson ga tien ga jong blay. Ginya pulia na ga shithi shau titas kala nong ga ar ga khat ga khat way bat ga khat ar. Ga tien ga jong blay ga ong namar ga jingaiei ga jong blay kala pao ga wan lam jing penem ha ki brio baro. Kaba hikai yangi khnang ba habala lenno ye ga jing bom riu blay bat ye ga jing kwa brai ka perthai ngin yo im ba khanat kar bat ba hok bat ba riu blay ha ga ni ka perthai ka ba menta kani ga long ga jing kai ne ga tien ka jong blay ka ba pin kan ma yangi shapang ka bor jong ga jing ai blay ka jing ai ga jong blay ka ba wan ling ba u Jesus Christ shakni ka perthai baro ka wai ka le yu artli ki baga jingaiei ka le ha ka jing em jong brio ha ling bagri khot ka baning kong ka jingaiei ka jong blai ka wan lam ya ka jing pen em ha ki brio baro ite ba baro ki brio la le pa bat ki la dole na ye ka buram ka jong blai henre ka jing ai ka jong blai ka jingaiei ka jong blai ka pen em ye ki brio baro ka jingaiei ka jong blai ka wan ha ki brio ha ba ki nang ya ka ban pendam penret bat ngai hak ke bu Chris hiu la dab ban pendap ya ka kam jong ka jing kenya na ka benta ki pop halo jong ka ding pna bat kani ka jing ai ka pen kesan ngi kani ka jing ai ka jong blai ka pen em ngi ka pen long ngi ki breu ki bala ban yang ha khmat jong blai klem jing artien ka ai ngi ka jing kermen na ka benta ka jing em babam jukot ka ai ngi ya ka ta ka jing ngos kem bala dangi let no na gani ka perthai in yo ken ya ka jing em ka babam jukot badu blai ha ka jaka ka ba blai hi la pen krek kerpang na ka benta jungi jaka ka ba khot ka beneng ka ta gani ka bening kong ba ka jing ai ka jong blai ka le ka ba arpat ka jing ai ka jong blai ka hikai ngi kat bangi dang em hagri ka perthai ka jing ai ka jong blai ka hikai ngi khnang ba habang ila lenno ya ga jing bom riu blai ba de ga jing kwa brai ka perthai kin yo em ba khanat kar ba hok bat ba riu blai hagri ka perthai ka ba menta kan ma ba ga jing ai ga jong blai kam shim la ai la de ngi bingin em ka jing em ka ba laj lan henre ka jing ai ga jong blai ka ai ngi ka jing em ka ba laj luat ka jing em ka ba laj luat ban ko ngo yu blai ka jing em ka ba laj luat ban em ka jing em ka ba khot nama gi bre ki ba yat ha ka jing yat man jong ki ka de ka jing em ka ba shate hamra ho shaitan ka de na ka dang ni ai ngo yu blai na ka benta ka jing ai ka jong blai ka ba plaj ngi na ka jing em ka ba shaitan u te u khom yang hilang baro ha ki por ki ba menshwa ha shwa bengin yo pdiang ka jing ai ka jong blai re menta bengin la pdiang ka jing ai ka jong blai ka ne ka jing ai ka jong blai ka ba plaj lo yangi ka hika yangi kom no ban em ka jing em ka brio blai man la ka sngi de na ka daw phimla ye ka ban ai daw ban ong ba phimla ban em ka jing em ka ba hok ka jing em ka ba khoj bat ka pin sko ba yu blai na maru blai la da ban ai hangi ya ka jing ai ka jing ka ba pin la ngi bangin em ka jing em ka ba pin sko ba yu blai na mar ka ni ken ga long ka jing ang lot ka jong blai paru blai u i ka jing tlat ka jong brio blai i ka jing bam la ka jong brio ta de na ka daw wan ra ya ka ni ka jing ai ba leng ba ka ni ka jing ai ka jong ngila ken ban yang ngila ken ban shakri u kumba de ban shakri ngila ken ban yat ha ka jing khoj ngila ban yat ha ka jing em ka balong ka jing shay ka perthai ka bala ru ban job ikini ke baro jong ni ka do de na ka daw ri ka sngi ka menta ka lenti na ka benta bagin la ban em ka jing em ka peso bha yu blai ka de ka jing penret na mara bangi penret hakmat jong blai bleu ai ka jing ai kani ka jing ai hi kan hi kai kan ai bor kan ya lamingi bangin em kum ka ta ka jing em te to bleu ka ni ka sing ai nga ba de pi kan ni ka jing ai bangin la ban pen so ba yau bleu kanang ha ka ba khado ngin ai ka buram bet tang sha u bla pen la ngi leng ba ka jing ai bleu ka jing so ko lon kat bat pi ha ka ni ka singi pa wanom klan bleu e te pe kumba pilong amen.